ki arpoit lig shnang ki bahab light league polling station menta ka singi ka ap neutrek unaila an hajar pasaw la yo pan pelong ya ka jingelang kerki pan pau ka jing persha ka bejur halor ka jing pan hap jubor Sharambrai constituency klem da menjur lang da ki pat ba kini ki arpoit lig shnang ki bahab light league PS ka Longdong Dai PS ka Mausmai PS bat ka Misei PS menta kasi kalau yo ruban tau ya ka live PSJAC ha ka bala jet ya uba Jeremia Dakar kom u chairman bat uba Arfel Mangsang kom u secretary ka committee la tau khnang ya ka ni ka JAC ha ka bede ban persha ya ka ni ka rai bala shem da ka delimination jong ka KHDC ha ka arpoi terek nailar arjar arpsau ka JAC ki live PS kila shim garai banet ya kandu ya uba PNCM u chairman ka selection committee jong ka KHDC pat ya uba penyat sing CM u badai u CM ka KHDC la shai ka sngi ban penpau ya ka jing persha halor ka rai bala penmi ha ka arpoi terek nailar arjar arpsau ta ka sngi nagaleng jongi ngela lum ya ka jing yalang pedba hangne ha ka snong langdong dai ha ka bedai but ka notification ka bala penmi ha ka arpoi terik benai bapra arjar sau ka ba la penhap ya baro likely ki puling ke jongi ka puling mesai mosmai barlang dai ka bala penhap jubor yangi sha ka ramrai constituency ha ka election MDC banwan de ha ka bai de berkane menta ka singi ngela tai sani ba ha ka ba baro ki sordar secretary jong arpoi li ki snong ki lawan bane don lang badia pelu jengmut menta ka singi bat ngela rai da ka wei jengmut ba ngining persya bat nginnam yaso hi tudot ha ka bai dei bat kane ka rai teng menta ka singi ngela rai ru ngela shim ru ya ka rai ba ngindon ka JC bat kata ka kerteng jong ta ka JC ka long lai polling station JC jong arpot li ki snong ka ba hap ha kine ki light li ki polling station te lasai kasngi ngin lai ya kendu ya uba PNCM kumjuro ya u CM ubadai uba penyat sing sim hakabidai bat kane ban penpau bangi persya jur hakabidai bat kane karai nomar ba kane karai kaba la penlong ya ke hearing haka arpo tarik benai bapra arjar pesau kaba nakleng jongi ki sordar ke setri jong snong jong arpo itli snong iklem don lang hak te meeting ban ni persya ru ba yakini ki brio ni la don lang mentaru iwei pe iwei ban ni la shimru ya karai ba ngin na monjur hi tedit tedot hakabedai bat kane ka jingrai ka bala shim da ka KHDC te mentakas ni la shimru ya karai ba nang ne shakmat lada ka KHDC kam sngap ya ka jingut jingnam jongi ki pajba jong kine ki airport li ki snong ki ba don likely ki pulling station kumud ba nakleng jongi ngin sa shim ya ka sinjam ki ba kham e nang ne shakmat la ne ki ba kham banya ki ka ba kham jur nang ne shakmat namar ba kani ka kakta ya ka jingsngyo ka jongi ki pajba kani kakta ya ka lek ka wan jongi ki pajba kani kakta ru ya ka jinggin jar jongi ki pajba ten rei nakaleng jongi ni klemdon kano what way u sodas ke tri ru hangne ni klemdon lang hak tek arpo tarik ka ba la panlong ya ka hering rei menta kasngi ngidang menin kasngi ngidang yo ya keduka notification hak ba en up menta ya ka jing soy jongu governor tengi persya ya kani bas ngau ba penhap soy ngi motion root hadin nangta sapha ya ketuka sithi ban sign ban soy dau governor lem kumta nakaleng jongi ki arpo itli kisnong nginem ngilarai bangin nem yashim menta hakabedai bat kane ka election ka banwan